Sim ketembar sispa perpulai, iwei pralai. Inyiro basu melakapon. Ya kesah terban kita berwan balong play. Kabrom kalau hukpa berkun bermusim berkun. Balong kom kita berbos nom laj nom amen.
Ini roh basungu melakapor. Ya kesah kami berkuitan berbuat balong play. Kaburam kalau hukpa berkun bermusim berkun. Balong menengkok sementara berbos dan melajunum. Amin. Ini roh basungu melakapor. Ya kesah kami berkuitan berbuat balong play. Kaburam kalau hukpa berkun bermusim berkun. Balong menengkok sementara berbos dan melajunum. Amin. Kulais pun terakhir subi pemelawan lambang ini sesisin. Hagale kaying ba nginduk la ban syakri man mane me. Isungu kamta me pamela punrit yalade hagadur jong kupu. Kenang ba ngi wei pai wei nginyo jingim. Kulais pun pamela kela da lari la sumari. Hagine kisi balalit no. Kublai sibune kamtam nagamta kabam gadi kakup kasam. Karyam kabe kijing thung jing tep kiba seiso. Perkamtame nagamta kajing suk kajing kaben kabe malai hingi iwe pe iwe. Trajisu hagi kep ilakum yat persya yame ngilaklet no ikjing e jing snai pamela these ka jing im gajungi haman laki minute man laki second ngilaklet no ya gajing e khamtam e ya gajing e pamela aingi halo ding phna mela it alade nagamta ka jing im gajungi iwei pe iwei nakamta kene I panmap na me trajisu shobha map ngi ngilong tangki pre kibadap lagi jing duna ngila kumpai syakata galinti kaba ngin sajot ngila ino yame ubalong kajing sisa kajing I magajing suk Igir pale me trajisu kamta me ekne kapor kabangi wei pe wei ni pen kre ya kajingon kajong me to era bangi bangi dubla ban ple ka donu ka men sim jongi man pen kre ya lade wei pe wei kamta me ka leng ka men sim kenang ba mendup la ban wan shongsa hapoka yeng kajongi Sim kenembar lai spa kasau lai iwei sau. Yeah.
bagi kitab jung Aisyah henong ke balai po dekot ke bakat perang. Henry utrai udang ab banle sebun yepi. Uyang jaj banle isine yepi. Ngaba utrai ulong ublay ke hok. Suk kito ki bakar men ho. Kembali le yosngo nagane ke kitab jung Aisyah no itu lupa. Mengihingi dia kita kibriu ki bakar men. Dia kata kajingwan jung Yesus Kristus. Henry nilaklet man pun kre yelade. Nilaklet nila ino ya kita kijumlin babha kajongi. Sosisin yiran kam man play ka donor kajongi. Namar ngingintip hakano kapor utara Jisun wan. Naba udan la kajong kapor. Te hakne kapor tungin duai bekerpal oblay tarakandan. Bonya rap pengi iway paiway. Bangin dubla man play ka donor ka mensim jongi. Badai ab naba utrai ulong basbun. Ulong blay jong kahok. Udon kam tang ya kajing ya teli kajongi badu udon kami bangin pli ka dunur kajongi bad alat bawun wan syuksa ka dunur kajingim kajongi ide balong kita kibriu ki bayasha khamtame hagi jingle bha ki jongi ide ban le bha barobor ide ban im bha barobor kenang bangilong balakre man priang yu Jisu hakadunur ke jongi tu mentah ginara ya kita kijing kerpon ya kita kijing don kam syautra Jisu na bawa ulong blay basbun bad ublay jong kahong idwai khamtam na kabanta ibasuk sisya khongbu banyo e kijing ko jingkhya bapura met ban mensim na kabanta iwal fenika Clara khongbu bainla ban pulekot bha
Bada kajing pensah jung mensim bakui indubla ban pelek jimut haka pule puthi ban indubla ba ban tho ek exam ka ban sawan nagamtai Justina khungbu ban la ban yo ek jing ko jingkhia bapura met ban mensim nagamta kaying gasem jong Margaret lingdo ban di yo ek jing ko jingkhia bari ikurim jung I khnang ban indubla man pendep no yagata kamon jong blay nakabanta ifirin nongrom banyo ekjingko jingkya nakabanta imejo inkong Anna Mary Sinkli Itherina Sinkli banyo no Chloe kamet kabukot bakya nakabanta Catherine Makri banyo barbor yakamet ka bukoj bakya lakhnang bandubla ban punkre bha yaka SSLC exam kajong I kaban sawan dua nakabanta irimi nongrum khnang ba induban phaino shoble nakabanta Himen para Jongi Alexander Lingdo Knang ba kindu ben barbor playing kamer kabokoj bakya nakabanta Juliana Nongsi Knang ba kajing tumu babha kajongki kan seiso banagabanta hihun ki ksiu jongi ba kindu la bha banim kajing im kababha nakabanta Sister Rida Hun Maring mandubla ban tho bhai ka exam kaban sawan kajong I nakabanta Edward Nongrum badi Magdalene Nongrum khnang bagindubla ban le bhai ka exam kajong I kaban sawan nagamta u Alferius khnang ba ublei undang keri ban pelaji na kita kijingma jimisau nagamta kaying kasem jong ilakan tiu dari ti pongrum barkamtam nagamta kijing ko jingkhia jong ibisar lang pongrum ba kijing thu bha kaying kasem jong ko jongki nagamta kajing ko jingkhia bapura jong idaya mon lang nongrum nagamta kajing ko jingkhia jong I Andy but idising power khnang ba kindu yon okloi yakita kamet kabukoj bakhya bagindu bla ban chakri yoblei nagamta kaying gasam jong I Anna Mary Sinkli nang bagindu ben berbor playing kamet kabukoj bakhya bagindu bla ban punkre bhai kata kajingwan jong Jisu dua nagamta kajingim kajong kamet kabukoj bakhya jong I Thina Mary Dhar bat kaying kasem kajong I nagamta Kevin Nolair maublei trakendar undan berbor bat I berkamta me hakajing tre jingkta kajong I nagamta kaying kasem jong I Merina Sinkli nang ba kindubla bandim kata kajing im kababha kamtam e bakindubla ban phai no shoblei Duana gabanta Ifrando Stefan Nongbri nang ba indubla
ban im ka jing im ka babha bat indubla ban kian na kita ka jing pen shoy ba ka jing pen thame jong ka ne ka sla par thai na ka bunta I fast born star sun mai dang pen kre ye ka exam ka jong I khnang ba indublong I bachelor ban ya chaprang bat ban le bha ye ka exam ka ban sawan na ka bunta ki khun jong I Mary Fatima sun khnang ba kindub don barapor padang kemet ka bokoj bakhya ba kindubla banim ka jing ka babha na ka bunta ibadah kerlin lingdo bat kam tame na kam ta ki ka sem ka jong I bakin kala ka bumut no pat phai no shauble khantam hakane ka por jong ka jing pen khre na ka banta ka jing khasuk khasan jong ibadah kerlin lingdo nang ba indubla undon berbor pleng kemet ka bokoj bakhya mandubla banyo kita ka jing suk jing san na ka banta iswiti khogramai mandub don berbor pleng kemet ka bokoj bakhya bar indubla ban im ka jing im ka babha na ka banta ilok jong I Mary Stella Poshan iba Stelin khongla ba indubyo ya ka kam ka jam ka babyang tungin ra ikini jing dwai yakini jing kerpat jong I sautra jisu ubakloi ban sngap badubala yosngo yakini jing dwai ki jong I tungin ra kham tame ki jing dwai ki ba ngimla ban panpa nangida ba pher na ka banta jong I simet na ka banta ki parlok ki nongshun bagi nong le bha ki jong I khnang ba ublein kurkhu kurdo unthe isnei yeki jing kurkhu ki jong U halo jong I khnang bangin imsuk imsain bangin dubla khamta me ban pun khre ka jingwan ka jong U She's flattening your
zinkin mau kazing sastom zong me. Tu yara biani ban buram ya kamedba kasnam zong me. Nang bani yobra baria ki sozong kazing saspa. Meuba imbaruba singsar zunom la zunom. Sim ke lembar pra. Sim ke lembar pra.